ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Uba Preston Tensong beliau chairman jok high level committee hagah nyutrik jemang arja apsau. Ula pentip bagi nong yalam jong Delhi Hisik Gurudwara Management Committee bad Harijan Panchayat Committee kila panpor hadu nyutrik julio arja apsau. Ban shim yakarai ka bakhadu bad ka sorkar hakabay day bagi jingping kenrea ay gibriyo gibasa athamyo molong. Kani ka jing panpor jong Delhi Hisik Gurudwara Management Committee bad Harijan Panchayat Committee naka sorkar ka long maginya kren shwai kinong shnong ka athamyo molong bad ban ay kitien khadu sya ka sorkar. HPC kilawan hakaba kiawan lang ru lawyer joki nang te nombor Delhi bat kumju ru ujung secretary jong Gurudwara Delhi uba bunsen u penpau ya ke jing snokia u kwa lang ru rengkat bot lawyer joki bangin poi sya ke jing ya snotu hakaba kanung don kanung ke jing ngomong hang diang tai te menta kasni kade ke meeting ke nyong ni discuss biang ya kene ke benta bat ka banga snotunat kolom ngayu i bana kalian jongki members jongka HPC ru i kumbakila nang siai kinang snotu ya ka jingut ke jomi dan government nama ngi na ke government ngi batai siai kedak ba ngi don kam ya ke relocation ndai bengin lek ben yaki hidai ki para baya songlang hane merla ki bela contribute la tresitom ru nang mentaka jela jongi bakan kiu sakmat bat kiu sakrang kam tame ha tu por ka binang ong don tanga taka service ka service latrin ka ba 4 don gini ki septic tang gini kitai de maki ki ba pun pui ki ba suba na dong sedong ha ka to por ngong pi ngi taman pe yaki tenteng ngi te ngi sme to te nagda what ya ka service joki ngi hak lakum number ban yokor ka ka baki kilale ka baki la contribute da kam ta ka jela jang da ko pin ong hapo pin ong hasor juwane hasor turane hasor silong kadon ke jingsha haka ba hakito ki profnet bila lenyo don batre ban yekren sapang kani ka ja issue to te menta ka singi ngong epi haka jingi kren na sotu bakiru kisai ngiru ngi ay ki pet kani ka jing tu jongi kumne begin la kumne ni kwa ban ra ya pia ka jaka ka biang ka lok safe ka jaka ka ba kam ka jikot ka jikhia na dong sedong ka ban bit ban biang ha ka ba ki khun ki ti jo pila sai ses niru kin yo ya ka jaka puli ka biang kin yo ka jaka sa ka biang bat ka ba bit ka berte ka wei ka bang sunat lomba na kaliang jo kiru kila nang smutu susu ya ka ka blueprint ka bangi ai ka bangi la pensai mat joki ka bangi la ai ru presentation bat ka ba khadu hakijing kren kalong ki panpor ini satang ka last meeting ka begini dulu bat kata kalong nila fix ka dit haka first week jong pada Jun kamut ka neutrik nang sa tentatively ngala bu neutrik Jun bagin pelong ya kenika jingi kundu bat ngang next camp nakalian juk yiru ki ong ba kani kalong ka meeting ka ba khadu haka bangin ya sinlang ya karai bat kata karai kan long nakam ta ka jing bit jing biang joki bat nakam ta ka jing bit jing biang jong ki pat ba ka jalam ikla jongi Barokui.